Narendra Modi, Menteri Rang Bakdu kari India, ha kesengi sajjan ulong, ba unong shun ba shisha jong ke India, kadai ka jing shania haki wai pat kiri, da ka baban jor ya ke jing don kam ban shania haladi, ban pentikna ya ke jing klan jong kari, bat ke jing burom ha ke pertai. Ngim don nong shun ba kraw ha ke pertai, nong shun ba shisha jongi, kalong tang ke jing shania jongi haki wai pat kiri. Uni udai unong shun bakraw tam jongi. Bat da ka jing yeteli lang jongi baro. Ngin sala ban job ya uni unong shun jong kari jongi. Unong shun ka jing shania. Laong Narendra Modi ha ka jing keren pat ba jong ha bahaf nakar. Ule pensyai syu ya ka jing don kam ya ka atma nirbharta da ka bapan yadai ya ka bat ka jing sarong jaj benriu. Bat kalawai jong kari. Kat banang jor ka jing shania haki bari. Kata nang jor ka jing duknong jong ka jaj benriu. Na ka benta ka jing sok, jing shong sok shong san. Bat ka jing roy jing par ha ka perthai. Kari ka badon bun tam kibriu ha ka perthai. Kadai banlong ka atma nirbharta la benrap syu Modi. Kani ka jing kren kalong ha preng ka jing kyo ka jing sneu khia. Halor ki polisi jong ke US ki bakta ya ke India. Ha kesengi thok ding Presiden jong ke US Donald Trump. Ulsoi ya ke jing penbena. Kababu ya ke bailut kesan. Kaba silang US dollar. Ha kabayadai bat kinong pan visa H1B. Kaban sedang nado ka arpewai terik November. Ka India kabadon hanyau pewai persen na kinong yo visa H1B. La kami lenti bahkan sacak tak jurba. Ha keju kapor kam syem ladon kano ka jing pelat na ke jing siu khajna kabahep ha kabasan 50% kabalebu da ke US halor kimar ki bawan na India. Ha Gujarat PM Modi ulpen sneu ya ke jing sneu jong ke jing shania haladi da ka baong lada ngidang shania hakiwai ka jing burom jong ngi kan sacak tak. Ngimla ban ino ya kalawai jong ki 1.4 billion ngut ki parari ha ki waipat. Modi ulong ba ke India kamla ban shania ha ki waipat. Na kabenta ka roy kapar. Namar kani kala ban bu ha ka jingma ya kalawai jong ki padang banwan. Ula bendrap don kawai karawai na kabenta chispa teli ki jing siusi bat kata kalong. Ba ke India kahap ban shania daladi yaladihi.